kibun ki prolog hagini kisngi ki bawan panjing erap enga baka Facebook jongki ke shalok ka Facebook jongki ke syahak tena ka ka daw ka jing baklai ke de jongpi khamta me nak bentak tu prolog ki balak ka game Free Fire ki balak penut dak ki hajar tingka haga game tela video no iya ka Facebook jongpi katno ka jing do nong pi ki prolog balak ka game Free Fire wardu ba ya ka jaro pimda bam haju namar pi benut iya ka tu account tebat pilai na ke jing syahak kane ke jing syahak ki wei ki briu ki ba pimitu pilak ban pe ya kane ke video had bukut kanong jing seneng bat kanong jing mentoi pi ki prolog barok ki bas kontenat manlek ka game Free Fire rane kino ki kam ki ba pi connect bat ke Facebook share nang ni smart namar kane kisngi ki long kisngi ki bas new ki briu kim syam lakhenchu ya urit uria lane yanoi roru rane pilak ban tip kumno ban yada yala de ban light na kita kenong sun dak wa pe hadu bukut ya kane ke video tang ta ke wei kabala bangan yara pi ki prolog ki badan ya ke Facebook account ki ba join bat kino ki kam lem gupta ke Facebook jong pi kanam light ha kinong tu alane hakika ka lada phim lang ban le ya ke ke badai ban le ha ke Facebook jong pi ke prolog suwa bang sedang kerpat di pi ke wei ban I like bat share ya kane ke video share ki wei ki prolog jong pi kan long jing mentoi bat kan long ru ke jing MC jong pi nga bangan hikai lan batai pi syapang ki wei ki hikai ki bapin sui na kane ka channel tele mentang ne ya skmat kum no banyada yala di nakinong tu la ban lek hapo room do kila ban lek kene how people can find you and contact you enang lajon ni kebetulan kami hang ni kalong ba who can look you using the email address you provide pila ban husiar pila ban buri ya ke email dong pi kenang ba kibriu kinomi tengah hang ning I beg everyone dengan I beg only me nang ba tu kibriu kimla baniu I ya ke email jonga kabanga on hapo Facebook kabaar kene ka betho who can look in way of using the phone number you provide pila ban hai ru ya mobile number pila ban buri ya phone number hak Facebook jong pi krang pila ban syahak tinyon only me ya kini baro krang pila ban satu lane syahak giwei perlu kepada kami yang ne kaba video ban buri ya URL jong ke Facebook jong pi krang ba pila ban syahak ubadan kami udai URL jong Facebook jong pi kenal ikane giwei husiar ya kene da kaba pi klik hang ne pin off ya kene krang ba kibriu kimnom new I ya ka URL jong Facebook jong pi tas off ya kene kumne kenang pin like ban syahak sai disable te hadin nang ta kala biang sabak no kene pi hne lo I know only me ya kene artli om.com ban le te prolog om tang kene ba pin le ban yada ya ka Facebook jong pi kenang pin like ban syahak re la bon ki video ki bai kai pi syapang ke Facebook kumno pin like ban syahak ke Facebook jong pi pila ban page ya kita ki video dak ba pi klik hapo comments dan ne hapo description ya kita ki video ki bangan sabu hapo kenang ba pin like ban syahak ke Facebook jong pi te prolog ngangai kem hakini kisri ki banwan hakini ki por ki banwan lengba ke jing bot bat ke jing page jong pi ya ki video ki bangai kai nang ni smart pila ban like nak ta ki ki baro ki jing syahak hakini si ya ke Facebook jong pi dak ba pi bot ya ki video ki bang le ban hikai pi so ba ban page ya kita ki video kenang pin like ban syahak ke Facebook jong pi tang kata hi wei ke bang ngalak ban yarap pi ki blog ki baksa ninga barbor tigitu ki blog ki bawan panjing yarap ninga barbor ba ke Facebook jong ki ka syahak lane ke syalok kumta ter ngamla asu ban le ye namar ka jing baklai gela de ke jong pi ya ke Facebook jong pi layo ban kam try do tu nong tu tina kata daw prolog nga pi husiar hagini sngi don jing map yano yarit uria lande uhe ukerdan lane uno hagini sngi kim ju khenchu ya uno rei tangga jing husiar bat sumar bha ka jong pi phila baniada yak Facebook jong pi nakinong tu tengai prolog philayo sibun ki jing tip nakane ka video share kene video share ki ki blog jong pi kan long jing ai sim jong pi nga ban sna sibun ki video syapang ka Free Fire khublai sibun